Ïaroh ïa u Trai, ki dear viewers bad ki para bangeit. Te ha kane ka por tang ngan pynbeit ha kane. Nga jinghikai ïa phi mynta ha kane ka por ka dei shaphang ka jingïathoh shongkurim. Nga tharai ka biang katto. To ngi ai jinghikai ïa phi shaphang ka jingïathoh shongkurim. Bad kane ka long kaba donkam tam. Hooid, nga ju ai jinghikai nangne ha kaba ïadei bad ka jinglaitluid na ka pop, ka jingkha arsien. Ba ngi ju pynduwai ruh ïa phi kiba shah teh mraw ha ka pop. Hynrei kane ka bynta kaba nga ai ïa phi mynta ka long kaba donkam bha. Kaba donkam bha kata ka dei shaphang ka jingïathoh shongkurim. Bad dei hangne ba U Blei u shim khia bha ïa ka jingïathoh shongkurim. U Blei u shim khia bha ïa ka jingïathoh shongkurim. Bad ngi ruh ngim dei ban kheiñ sting haba ïadei bad kane. Bad bun sien ngan ong ïa phi ba u Soitan u ïoh ban trei bor bha na kane ka jingïathoh shongkurim. Lane na ka longïing longsem, lada u Soitan u trei, un trei beit na kane ka bynta, un trei bha na kane, na ka longïing longsem, na kane, na ka jingïathoh shongkurim. Da sngap bha. Bad bun sien ki briew kim ïoh bha ïa ka jinghikai hangne bad dei hangta ka eh ïa ki ban kiew shakhmat. Te ka don ar bynta hangne ba ngan ai ka jinghikai. Kawei ka dei na ka bynta ki khynnah samla kiban nang ïathoh shongkurim, kiban nang don ïa ka longïing longsem. Bad kaba ar ka dei ïa kito kiba la dep ïathoh shongkurim, kiba la don khun don kti, kiba la don ïing don sem. Te ngam lah ban ai hi jinghikai lut tang nangne, hynrei ngan ai khyndiat ïa phi, ba lada phi don ki jingeh, phi lah ban text ïa nga lyngba kane ka Facebook. Phi lah ban shim ïa ki phone number ruh ban ïoh ïa ka jinghikai, ban ïoh ïa ka jingduwai. Te ngan ai nangne tang ba phin sngewthuh khyndiat. To mynta ngin ïa sdang shuwa na kine ki khynnah samla. Lada phi dei ba dang khynnah samla, kin hangne kin don ruh kiba la rangbah, sngap bha ïa kane ka jinghikai kaba nga ai. Kane ka long kaba la pynkhreh da u Mynsiem jong U Blei, ka long katkum ka ktien jong U Blei. Bad kumjuh ruh kaba nga ïa lade nga la ïaid lyngba, ngam dei shuh u khynnah rit, ngam dei shuh uta u khynnah samla, lehse phi i ka dur jong nga ka dang i long samla, hynrei nga lah ban ong nga la poi mo ha kata ka kyrta kaba shiteng jong ka jingim mo, namar ka ktien jong U Blei ka ong 80 snem mo, nga ngeit ba ngin im 100 snem ruh, hynrei nga la poi ha ki kyrta kiba 40 tam, nga la don ka longïing. Bad ym tang kata, da ka jingaiei U Trai nga la shong ha ki jingduwai, U Blei u la ai ba ngan ïarap lem sha phi. Te kaba nyngkong, phi, haba ka jingïathoh shongkurim ka long kaba donkam bha, ngi i naduh ka kper Eden, naduh ka kper Eden, ba U Blei um shym la buh ïa u Adam, um shym la buh ïa u Adam ba un shong marwei. Haba u Adam u la bun kam bha, te u leh kumno u Adam, um shym la shong, U Blei u ïohi ïa kata ba u Adam u donkam ïa ka nongïarap. Na kata ka daw, peit bha, haba u Adam um shym la kyrkieh ban shongkurim, um shym la panic ban shongkurim, hynrei dei U Blei hi uba ïohi ba u Adam u donkam ka nongïarap ïa u. Bad dei haba u Adam u don kata ka jingïadei jong U Blei, nga wanrah shuwa ïa ka basic hangne. Dei haba u don ka jingïadei bad U Blei kaba jan bha, ba U Blei u take care ïa ka jingïathoh shongkurim jong u Adam ruh. Ba U Blei u la sei ïa ka shyieng krung na u Adam dei ha ka por ba u ïohthiah. U ïohthiah lyngngai. Ym dei por ba u panic, ym dei por ba u kyrkieh. Peit bha kine ki khynnah samla nangne. Don na pdeng ki khynnah samla, don na pdeng jong phi ki kyrkieh palat ban ïathoh shongkurim. Phi kyrkieh palat ban ïathoh shongkurim ngan ong. To ngan rah kham shalor kane mat hap rah kham shalor to. Bad dei da ka jingkyrkieh palat ban ïathoh shongkurim ki shu kynrup kulmar. Ki shu kynrup kulmar bad khlem da sngewthuh ïa ka nongrim jong ka ktien jong U Blei bad bun ki babe, ym tang ba ki babe bad dei lyngba ka jingïathoh shongkurim ruh kaba la pynsatia ïa ka jingim jong ki bad bun phin peit bun kiba poi ban leit dih kiad, bun kiba poi ban leit im awria. Kiba tip sngi mynshuwa, kiba tip ïa U Blei, namar ba ki bakla ha ka shongkha shongman, ha kane ka shongkurim. Te sngap ba kine khynnah samla. Te kumno, kum u khynnah samla lehse phi don mynta la 21 snem, don kiba la don 25 snem, don kiba don 35 snem, don ruh kiba don 40 snem ruh, kiba dang ap ban ïathoh shongkurim. Te kaei kaba phi dei ban leh? Kaba nyngkong pat pynthikna bha shuwa ïalade ïa kane nga kren ïa ki na ka katkum na ka ktien jong U Blei. Pynthikna bha lada phi mut ban ïathoh shongkurim pynthikna bha ba phi la mad shuwa ïa ka jingpynim. Haba nga ong hangne mad ïa ka jingpynim ngam shu ong ba phi dei tang uta uba smat ban leit jingïaseng, ne phi la shim bynta ha ki choir, ne phi la shim bynta ha ki praise and worship, ne phi la long u nongïalam ruh lehse ha ka ïing mane phi la pyndep shibun ki program ngam kren ïa kata. Haba nga ong pynthikna bha ïa ka jingpynim ka mut ba phi la mad ïa u Jisu Khrist, ka donkam ba phin mad shuwa ïa u Jisu Khrist ba ka mynsiem jong phi kan im bha, ka hap sdang nangne namar u Adam haba u sdang nyngkong u sdang bad U Blei. U sdang bad U Blei wat katta ruh u Soitan u dang ïoh hi. Katno tam ïa kiba la hap lei ha ka pop hadien jong u Adam. Katno tam u Soitan u pynkulmar bad ine. Te wat u Adam hynrei ba la don ka jingïadei bad U Blei. U dang hap ha katu ka por hynrei katno tam ïa kine ki bym pat don lei ïa ka jingïadei bad U Blei. Te mynta nga kren ba ngi donkam shuwa ba pynthikna lada phi dei u samla shynrang ne samla kynthei phi donkam ban pynthikna bha ba phi la ïoh mad ïa u Jisu Khrist. Ka jingïoh mad jong u Jisu Khrist ka mut ba U Blei u la pynïakynduh ïa phi da u Mynsiem Bakhuid. U la pynkynduh da u Mynsiem Bakhuid ïa ki pop jong phi. La pynkynduh da ki Mynsiem Bakhuid bad phi la sngewthuh ba ki don ki pop kiba rieh lehse phi dei u khynnah samla uba dang shah teh shah khum ha ki pop kiba rieh. Ka lah ban long ka jingkwah brai. Kane ka dei kawei kaba teh bha ïa ki khynnah samla. Lehse phim pat im sha ka pop awria hynrei phi don ki pop kiba phi shu peit film, phi peit film jakhlia. Lane ym dei tang kata phi peit film jakhlia lehse phi don ka jingkwah brai ha rieh. Phi, kine baroh khoit lada ki teh mraw ïa phi, ka mut phim pat laitluid, phim pat ïoh mad ïa kata ka jingpyllait shisha na u Jisu Khrist. Te shuwa ba phin ïathoh shongkurim, phi donkam ban pynthikna ïa kane. Ba phi la mad ïa u Jisu Khrist, ka la don ka jingkylla kaba mut, ka jingngeit kaba shisha ha phi. Bad ym tang kata ba phi la ïoh laitluid shisha ha u Jisu Khrist. Kane ka dei kawei ka criteria, ka point kaba nyngkong duh ba phin ïathoh shongkurim. Ba la phi la pynthikna ba phi don bha ka jingïadei bad u Jisu Khrist. Phi don ka jingim jong ka jingduwai. Peit bun ki leit sha ka jingïathoh shongkurim ki mut ba, oh, namar ba nga kwah brai mynta lehse ngan da leit ïathoh shongkurim, kato ka jingkwah brai kan sa jah. Em, kan ym long kumta. Para bangeit wat leit pyrkhat kumta, nga dei u briew ba la don khun, ba la don kurim. Bad nga dei ruh da ka jingaiei jong U Blei, nga ai shibun ki jingduwai, ki jinghikai na ka ktien jong U Blei. Bad sngap bha ïa kaei kaba nga kren nangne. Wat mut ba katu ka jingkwah brai jong phi, lehse phim lin ban shah teh mraw ïa ki jingpeit film jakhlia. Lane ha kiwei kiwei pat phi mut ba ka jingïathoh shongkurim kan solve, em kam solve re. Ka jingïathoh shongkurim lei, lada phim pat laitluid ïa kine kan expose, kan pynpaw pynban shabar. Kan pynpaw, kan long kumban kum ka ïit khmih ban pynpaw shabar. Te pynthikna bha ba shuwa ba phin ïathoh shongkurim, phi la mad shisha ïa kata ka jinglaitluid na kine ki jingmlien basniew, ka lah ban long ka jingpeit film jakhlia, ka jingkwah brai, nangta da kane ruh ka jingmong ha ka dohnud. Lehse don kiba leit sha ka jingïathoh shongkurim, phi la ïalang samla shane shatai, bad phi la mong ka dohnud, kam pat khiah ka dohnud jong phi. Bad da kata ka jingmong ka dohnud phi leit ïalang samla sa shawei. Nga kren ne da ka jingïeit, ym dei ba nga pynrem, ba phin ïoh ka longïing kaba skhem. Bad da kata ka jingmong ka dohnud phi la shu leit ïalang samla, phi ong ba ngan da ïoh ban ïathoh noh kan sa jia kato ka jingmong ka dohnud. Em, kan ym jia, para bangeit. Kato ka jingmong dohnud jong phi kan sa paw pynban ha ka jingïathoh shongkurim bad kan sa ban khia ïa ka marriage jong phi ïa ka jingïathoh shongkurim. Te pynthikna bha ba ynda phi la dep kylla kaba mut, phi la dep mad ïa kata ka jingkha arsien haba phi leit sha ka jingpynbaptis, phi la dep kylla kaba mut sha, phi la ïoh khiah na kato ka jingmong. Namar peit ha ka jingïaid lynti lehse phi la don ar lai ngut ki samla mynshuwa, ki la pynmong ïa phi, ki la ban long, bad haba phi mut ban leit ïathoh shongkurim, kato ka jingmong ka dohnud jong phi kam pat jia kato ka jingmong, U Blei um pat pynkhiah. Ka long kaba mynsaw kane ba phin leit ban ïathoh shongkurim lada phi leit bad kita ki jingmong. Phi dang rah ïa kato ka past, phi dang kynmaw ïa uto u samla barim, kato ka samla kaba rim, ba ka pynmong ïa phi, bad phi leit ban ïoh ïa kata ka solace lane kata ka jingpyntngen na uta u tnga uban sa long. Kam long kumta, uto u samla lane u tnga uban sa long phi um dei U Blei. Uto um lah ban pynkhiah ïa kato ka jingmong jong phi, bad kan sa ktah bha ïa ka jingshongkurim, phin sa kynmaw sah ïa kito ki barim, phin sa replay sah. Kaba mynsaw kane, na kata ka daw nga ong donkam ban ïoh khiah shuwa ka dohnud. Ban ïoh khiah shuwa ka dohnud na kato ka jingmong jong kato kaba phi mad na kito ki samla kiba rim. Te ka jingkhiah kan wan, ka dei ban wan shuwa ban ïathoh shongkurim. Phi dei ban pynthikna ba shuwa ba phin leit sha ka jingïathoh shongkurim, phi la ïoh khiah ha ka dohnud. Ka la don ka jingkhiah, ka jingïamap ha kaba kynja mynsiem bad ha kaba kynja doh ruh. Phim dei ban buh ïa kito ki thied jingkthang, phi la dei ban ïoh ïa ka jingkhiah kaba wan na U Jisu Khrist. Bun ki leit, ki khynnah samla ki leit sha ka jingïathoh shongkurim tang namar ba ki mong ka dohnud. Em, kam long kumta. Phi donkam ïa ki counselor, phi donkam ïa ki nongïarap ïa phi, ba kin pynduwai ïa phi, ba phi la dei ba phin klet noh ïa kato ka barim, ba phin sdang da kaba thymmai. To, kata, nga ong ka jinglaitluid na ki pop, ka jinglaitluid na ka jingmong, bad kaba ar, ba phin hap ban pynthikna ruh ba uto u samla uban ïathoh shongkurim lane kato ka samla kaban ïathoh shongkurim bad phi, ka ruh ka la dei kaba la mad lane u ruh u dei uba la mad ïa U Jisu Khrist. Nga ban biang hangne ba ka jingmad ïa U Jisu Khrist kam mut kaba shu leit jingïaseng, kaba shu tip sngi, kato em, phi kan sa wanrah problem, nga ong. Kane ka mut ba baroh arngut phi la mad shisha ïa U Jisu Khrist, phi la don shisha ïa kata ka jingïadei bad U Jisu Khrist, phi la don kata ka relationship bad U Blei, ka la don kata ka jingïaduwai kaba rieh naduh ba phi dang ïalang samla, ka la don ka jingïalaitluid na ki pop baroh arngut, baroh arngut phi la ïalaitluid na ki pop, phi la dei ban ïakylli ruh, dei ban da ïa bniah bha. Teng teng ki ong dei ban da ïa bniah bha, phi dei ban shai ïa kane ruh, ba don pynthikna ruh ba u samla lane ka samla jong phi ki dei kiba la laitluid na ka pop, ki laitluid na kito ki jingmlien ban peit ïa ki film jakhlia, ki la laitluid na ka jingim awria, ki la laitluid na kaba ïalang samla ar lai ngut, ki la laitluid na kato ka jingmong ka dohnud, bad ki don ka jingïadei bad U Jisu Khrist. Kane ka donkam ban pynthikna bha ba ki la da phla ïa ki pop bad dei hangta ba U Jisu Khrist u long u phang pdeng ha por ba phi dang ïalong samla, phi dang ïa, kane ka mut ban pynjakhlia hynrei ba phin buh ïa U Jisu Khrist hapdeng. Hap pynthikna bha hangne, hap pynthikna ban da kylli bniah. Phi dei ban don u shakri jong U Blei ruh uba da, ngan ong phi, uba nud ban kylli jingkylli ïa phi, uba lah ban ïalam ïa phi ba ka dei ban don ka jingshai. Namar kine lada phi ïa buh rieh, phi ïaid sop sop, mynta dang sop sop, ynda la poi ha ka jingïathoh shongkurim kine ki problem kin sa wan lut. Namar balei? Ka jingïathoh shongkurim nga ong ïa phi ka long tang kum ki ïit khmih ban paw ïa kata kaei kaba shabar. Te ynda phi la ïoh laitluid ïa kine ki pop, phi la thikna pynthikna ba u samla lane ka samla ki la laitluid ïa kita ki jingmlien basniew, na ka jingbuhthied jingkthang, na ki jingbishni jingpihuiñ, na kita baroh. Bad kaba lai ka long ba kumba nga ong mynne, ym dei tang ban shu ïit ïa kiba tipsngi, ka jingtipsngi kam don jingmut, phi dei ban ïit lang ba phin ïathoh shongkurim ba don kajuh ka jingmut. Ka dei ka donkam ba don teng teng ki la ïa ïoh jingpynim baroh arngut. La ïoh ïa jingpynbun baroh arngut, hynrei khlem pynthikna bha, shait kren bha hangne, kim don kawei ka jingmut. Kane kaba eh bha. Dei ban pynthikna bha, namar ba lada ym don kajuh ka jingmut, uwei u mynsiem, kane kan sa ïatan tyllai. Sa ïatan tyllai hadien. Kan don ka jingïatan tyllai kaba eh bha, bad dei hangne ka synjor ka jingïathoh shongkurim bad phin hap ïaid ïa ki jingeh. Peit, namar ngi dang im ha ka doh. Ngim pat long, ngim dei U Blei hi ruh. Kine kin dang wan beit. Te ka donkam ba na ka liang jong u shynrang ruh, um don ïa katu ka control spirit. Ka control spirit ka mut ban pynïaid. Phi don ki rangbah ruh kiba la ïoh mad ïa U Trai, hynrei ki dang don ka control spirit, kiba kwah ba ka lok kan shu pyndem jubor. Pyndem jubor kam long to kan sa kadiah. Pyndem jubor lane ka kynthei ruh ka tan jubor ïa u shynrang. Phi hap donkam ban ïakren naduh da sdang. Hangno phin leit ïa ka jingshakri, phi ka bha palat ruh ba phin da leit ban ïashakri lang. Ka bha naduh ba phi dang ïalang samla, phi ïaleit lang ha kajuh ka jingshakri, phi da ym dei ba shu ïa pretend, phi pyrshang ïa kata, ba phi don kajuh uwei u mynsiem, hadien ba phi la laitluid na ka pop, phi la dep pynbaptis ïa phi, phi la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid ban ïashakri lang, phi blend em. Sdang ban ïakren ïa kine kiei kiei. Ba kan don ka jingïatei ha kaba kynja mynsiem. Bad dei hangta ngam ong ba ka jingïathoh shongkurim kan suk, hynrei ynda la ïathoh shongkurim ruh kan don ka jingeh, hynrei haba don ujuh u mynsiem, ka don ka jingïamap ïa iwei, haba bakla, ka don ka jingïamap, bad kam don ka control, ngan ong. Kam dei ka ban control, kane ka dei ka witchcraft control, mut ba u shynrang control ïa ka kynthei katba ka leh, dei ka, katba u ong ma u dei ban leh beit, katba ka ong ma ka dei ban leh beit. Kane kan pra. Hynrei ka dei ban don, ba u shynrang ruh u dei ban don ka, kata ka, kam dei ban don ka insecurity problem na baroh arngut. Phi bun ba la ïoh jingpynim ruh ki don ka insecurity problem, la kata ka jingsheptieng. Oh, ïoh dang ngam control ne, ïoh ka control kylla, ïoh kam bud ïa nga, ïoh kam leh katno, kata ka dei ka fear, kata ka dei ka jingsheptieng, ba ka don ka control spirit. Te baroh arngut dei ban ïalaitluid na kine. Phi dei ban don ka jingshaniah ha U Blei, ym ha ka briew. Ba lada kato ka leit shano shano, u shynrang u leit shano shano, phi don ka jingshaniah ba U Blei, ba Trai nga ngan ïaid beit ha me, nga dei ban don kum kata ka jingïohi. Bym dei ban sheptieng, hynrei kan sa eh bha ba phi shakri. Shiphang phi leit jingshakri shano, la shah phone, la shah, ngan ong ïa phi, ka don kaba sheptieng, ngan ong. Kam long kane, ka dei ban long free, haba don u Mynsiem jong U Trai ka don ka jinglaitluid. Phi dei ban don ka jingshaniah iwei iwei. Te kaba ar, ban pynthikna ruh na ka liang ka kynthei ba u shynrang ym dei tang ba u smat ha ki jingduwai, ba u don ka jingkitkhlieh ha ki jingduwai, ha kaba kynja mynsiem, hynrei kumjuh ruh ban don ka jingkitkhlieh ha ka kam ka jam. Don, ngam pynrem nangne, don ki rangbah, ki samla shynrang, kiba ïeit ïa U Trai hynrei ki jaituh ban trei ha ka kam. Kim treh ban trei kam trei jam. Peit ka ktien jong U Blei ka kren shai. Ka ong ba uno uno u bym pyndap pynbiang la ka ïing la jong. Ym pynbiang la jong ka ïing ka sem la jong. Bym pyndap ïa kita kiba hajan tam. U la len ïa ka jingngeit ba u long kham sniew ban ïa uba ngeit. Te u Paul u thoh hangto, ba ki don kiba ngeit, kiba la ngeit ïa U Trai Jisu, ki la dep kylla mut, la pynbaptis, hynrei ki alhia, ki jaituh, ngan ong ïa phi, bad kim pyndap ïa ki ïing ki sem. Paul u ong ki kham sniew shuh shuh kito ban ïa ki bym ngeit. Te don ki briew kiba phin ithuh, ta ka daw ka kynthei ka hap ban peit bha, une u shynrang ka hap ban leit sha ïing ruh. Namar kin tip beit ym lah ban buhrieh, lada u shynrang u jaituh ban trei. Um don ka, namar u hap ban kit ïa ka ïing. U don ne em ka kam ka jam, hangne ngam ong ka kam ka jam ka mat dei kano kano. Wat ïa compare ne, wat ïa peit spah peit phew. Ngam kren ïa kata, hynrei ka dei ban long ba u shynrang u trei kano kano ka kam ban pyndap. Ha ïing ha sem, ha ïing kmie ïing kpa, u smat ban trei, u don ka jingkitkhlieh, u don ka jingkitkhlieh ban lah ban pyndap ïa ka ïing la jong. Ym dei ba u peit ïa ki spah jong kiwei, peit wat mut ka pisa kan ju hap beit ptup na bneng. U Blei um ju leh kumta, oh, tang ba la shakri U Blei, la duwai, la duwai thylliej, la dap mynsiem ei, jaituh ba ka pisa kan hap na U Blei. U Blei um ju leh kumta. U Blei u kyrkhu haba ngi la shaniah ha u, u kyrkhu halor ki kam kiba ngi trei. U phah ki nongïarap ruh, ym dei ym ha ka jingjaituh. Peit nga, para bangeit, wat sngew ei ei, nga kren da ka jingïeit ba nga kren ïa ka jingshisha. Ba ngin wanrah biang ïa ka society kaba khlaiñ, ka jingshakri kaba khlaiñ. Te donkam ïa u shynrang ruh ba un ym alhia, ba u dei ban smat, phi hap ban peit kthuh bha ïa kine. Na ka liang ka kynthei ruh ka donkam ba kam dei kaba jaituh, hynrei ha ïing ha sem ka kitkhlieh. Lehse ka kynthei ka lah ban shu shong ïing, hynrei ka don pat, ka lah ban trei ruh, ngim lah ban ong ïa kata, lah ban ïatrei lang ruh, kata ka shong ha ka jingpynbeit jong phi, hynrei ka dei kaba kitkhlieh. Kaba kitkhlieh ha ïing ha sem, ym dei tang ba ka im ka jingim mynsiem, hynrei alhia, ym leh ei ei pat. Ym don ka jingkitkhlieh. Hynrei ka dei ban don ka jingkitkhlieh. Bad kaba ar ka long ba ka don ka, naduh dang samla ka don ka jingpyndem. Ka jingpyndem hangne ngam mut ba kan long ñiang kohnguh, hynrei ka dei ka bym ai nia, ngan ong ïa phi. Ka don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewrit, ka donkam bha. Ha kane namar phi peit, na ka shithi sha ki Ephesos Paul u ong, ka dei ïa ki tnga ba kin ïeit ïa ka tnga kumba U Khrist u ïeit ïa ka balang. Kaba ar ka dei ïa ka tnga ba kan pynhapoh ha u shynrang. Kane ka ïaid lang ka jingïeit bad ka jingpyndem. Te don ki kynthei kiba, peit, hangne ngam pynrem, kiba khlaiñ ka jinglong mynsiem, hynrei kim lah ban pyndem bad. Ki don katu ka spirit ha ki kaba ym lah ban pyndem, ban da kren ei. Katu ruh nga ong ïa phi ka eh bha ha kin ym sngap hi ruh ïa kaei kaba u rangbah u ong. Wat la u ong ïa kaba dei da ka jingïeit ruh kim treh ban sngap namar ki don katu ka spirit kaba ym dei, wat la ki la ïoh jingpynim ruh. Te ka eh bha katu, ka eh ban ïoh, phi hap ban peit bha, hap ban ïakren ïa kine. Kane ngam kren ban pynrem ïano ïano, nga shu kren ïa kaei kaba phin sa ïakynduh. Ïa kine kiba dang ïathoh shongkurim, hap ban peit bha ïa kane. Ba namar ba phin hap mih la ka ïing ka sem, phi hap ban ïa pyndap, no? Nga kren hangne namar balei, ba kan kham bha, namar ba ka longïing longsem nga ngeit beit, nga ngeit beit ba kumne ba ka longïing longsem ka dei u kpa, ka tnga bad ki khun. Phi, mut ba phin ïa sah la ka jong ka ïing ka sem, phin ïa thaw la ka jong ka ïing ka sem. Kane ka mut pat ba phin ïeit ïa ki bahaïing. Wat mut ba phi la ïathoh tang arngut phim donkam ïa ki bahaïing. Em, kata kam lah ban long. U Blei u la buh ïa ka community, khamtam ha kane ka jylla Khasi jong ngi, ngi don ka jing ban hap ban ïarap lang, ban ïatrei lang bad ki kiaw ki kthaw. Mo? Bad ki kynum, bad kiei kiei ngi don ban donkam kan jingïaieit iwei iwei, wat la phi hap ban sah la ka jong hi, wat la ba phi sah ban mih la ka jong, namar ka ktien jong U Blei, ka ïathuh ba u briew un ïeh noh ïa la ki kmie ki kpa. Bad un ïalong bad kawei bad ka tnga, kin ïalong kawei. Phi, kin shaniah ha U Blei. Te kin ym long sah kita ki khyllung kiba shu depend beit ïa ki kmie ki kpa, ïa ka kam ka jam, ïa kiei kiei, kata kan ym long rangbah. Te hynrei wat ba phi la mih ruh, nga ong ïa phi, phin sa lap ba phin sa donkam beit ïa ki kiaw ki kthaw. Ta ka daw ka donkam ban ïaieit. Ka phi leit ïathoh shongkurim bad u, ha khmat jong U Blei phi la long kawei, phi hap ban ïaieit ruh. Ka donkam ban ïa dei jingmut mar ngim lah ban ïa pynsaphriang. Don teng teng u shynrang u shu pynïakhlad jubor ïa ka kynthei na ki bahaïing ba sem, lane ka kynthei ka pynïakhlad jubor. Te nga kren hangne kum u rangbah, ym dei shuh kum u khynnah. Kaba ar, da ka jingaiei jong U Blei, da ka iktiar kaba U Blei u ai, da ka ktien jong U Blei. Te sngap bha kine, phi hap ban khmih thuh bha kine. Kaba sa kawei ka point, pynthikna ba u shynrang bad ka kynthei ki don ka jingim jong ka jingduwai ha ri. Naduh ba ki dang samla ki don ka jingim jong ka jingduwai, ki shitrhem na bynta ka kam jong U Blei. Ki shitrhem, ki aiti lut. Bad ki pynkohnguh shuwa ïa U Blei, ym ïa ka samla ne ïa u samla. Ki don em kum kata ka jinglong ba ki kloi lada kaei kaei kaba U Blei u ong ki kloi ban duh noh na ka bynta U Blei. Phi, ka ktien jong U Blei ka ong lada uno uno u kham ïeit ïa kiba ha ïing ba sem, ïa ki hynmen ki para, ïa ka tnga, kim dei ban ïoh ïa U Jisu Khrist. Mut ka jingïeit jong u samla ka dei ban ïeit shuwa ïa U Blei, ka samla ka dei ban ïeit shuwa ïa U Blei. Ba lada U Blei u ong, u pynpaw, lehse phi la ïalang samla hynrei phi la ïeit iwei iwei, bad ym dei tang kata ruh phi don sha kata ka jingïeit ïa U Blei, hynrei haba U Blei u ong em kane kam long, phi kloi ne em ban ïeh noh? Phi kloi ne em ban ong ba nga pynsngewbha shuwa ïa U Blei? Lada u dei, phi hap ban check ïa kata ruh ba yn buh shuwa ïa U Blei, dei hangne kan ïada ïa phi. Kan ïada na kata ka jingbabe hadien. Ka ngi donkam ban pynkohnguh shuwa. Peit na u Isaac. Isaac u ïeit bha ïa u khun jong u, u Abraham. Abraham u ïeit bha ïa u Isaac. Hynrei haba U Blei u pan noh ïa u Isaac, u kloi ban ai noh, namar balei? U kham ïeit ïa U Blei. Ka dei ban don shuwa ka jingïeit ïa U Blei. Kane kan wanrah ïa phi ïa kata ka longïing longsem kaba khlaiñ. Bad dei hangta ba ka tnga kan sa support u tnga u ïalam. U ïalam ïa ka tnga, bad kan sa support, kan long ka nongduwai. To mynta ka point kaba ar, peit. Ki dang bun shaphang ki khynnah samla. Dang bun shaphang ki khynnah samla, hynrei ngam klah ban kren lut na kane ka video, da phi kwah sa phone sha nga, sa wan, ngin sa hikai. Kaba ar mynta nga kren ïa kine kiba la dep ïathoh shongkurim. Peit, bun bah kiba la dep ïathoh shongkurim kiba kham ïoh ïa kine ki jinghikai. Hynrei phi la shu ïathoh shongkurim namar ba mynshuwa phim pat ïoh jingpynim. Lane phi la ïoh jingpynim ruh ym don ba hikai ïa phi. Phi la shu leit ïa jong beit ba ïathoh shongkurim, la kyrkieh. Te la shu ïalang samla to khlem da check bha ïa kata ka jingpynim, khlem da ïa check bha kiei. Bad ynda la ïathoh shongkurim, ka biang mynshuwa, hynrei jia ryngkat ba uwei u ïoh noh ïa ka jingpynim, ka tnga kam pat ïoh ïa ka jingpynim, lane ka tnga ka ïoh ïa ka jingpynim, u rangbah pat um pat ïoh jingpynim. Ka bun bha kiba long ne, ka jia wat ïa ki leaders ruh, ka jia bad kane, ka jia bad ïa ka pyrthei. Phi, bad ha kaba ka jia kumne ngan ong ïa phi, ka teng teng ka wanrah ka jingeh. Teng teng phi ïathoh shongkurim por ba phi shu ïa leit jingïaseng to, hynrei phim pat mad ïa U Trai ei. Hynrei jia aïu ba ynda hadien habud pat phi ïoh jingpynim noh. Phi ïoh jingpynim te, peit nga mut ban ong ïa ki khynnah samla, check bha ïa kine. Kito kiba la mad shisha, lada phim sngewthuh bha ïa kane phin sa poi ka jingeh. Hynrei mynta nga kren ïa kine kiba ïakynduh jingeh. Lehse phi baroh arngut phim pat ïoh jingpynim mynshuwa. Hynrei jia noh ba uwei u ïoh jingpynim. Ka shait jia bun sien kata, teng teng u tnga u mad noh ïa ka jingpynim, ka tnga kam pat mad. Lane ka tnga ka mad ïa ka jingpynim, u tnga um pat mad. Phin leh kumno ha kata, bad phi shitrhem. Phi shitrhem bha ïa kata, bad ynda la shitrhem, jia aïu, shiliang pat um shitrhem. U pyrshah. Namar balei? U mynsiem bymman un ïaleh na uto u tnga lane na ka tnga kabym pat ïoh jingpynim. Bad dei hangne phin hap ïaid ïa ka pung ka ding, kane kam dei kaba suk, khamtam ki dei dang dep pynbaptis. O, ïaroh ïa U Trai, phi la ong. Ani nga la kylla kaba mut, nga la phla ïa ki pop, nga la ïeh noh ïa kito ki duma, ki kwai, ki biri, ki sikret, ki jingpeit film jakhlia, ki kam awria, ki barieh, ki kam klim ei baroh khoit, mynta nga la ïeh ka dih kiad ei. O, nga kwah ban im bha noh, namar balei? U Jisu Khrist u la pyllait lut. Hynrei phi lap pynban ba ka kham eh shuh shuh mynta ha por ba phi kylla kaba mut. Phi lap pynban ba ka kham eh shuh shuh namar kane ka tnga kam pat kylla kaba mut. Bad dei hangta ka tyngkhuh wat phi, phi bitar pynban, ka wan ka jingartatien ïa U Blei ruh. Wat kiba la shakri ka wan ka jingartatien. Bad teng teng u mynsiem bymman un ïaleh beit, u Soitan un ïaleh beit na kato ka jaka bym pat ïoh jingpynim. Peit ka ktien jong U Blei ka ong ne, ka ong ba kiba ha ïing ba ha sem, ki nongshun jong U Blei kin long na la ïing na la sem hi. Na la ïing na la sem. Te kato ka tnga kabym, lane u tnga u bym pat sngewthuh ïa ka jingpynim un ïaleh pyrshah ban khang ïa ka jingshakri jong phi. Mynshuwa um don problem ei por ba dang ïaleh pop lang, hynrei da la wan mynta sha ka jingpynim ka wan ka problem ban khang. Phin leh kumno mynta? Bun kiba peit ïa kane ka video phi jia mynta. Phi hap leit jingïaseng da rieh, phi hap leh kiei kiei. Bad kane ka la lehse ka la long 5, 10, 15, 16, 17 snem. Kaei kaba phin leh mynta? Kaba nyngkong, Kaba nyngkong, lada phi don ha kane ka problem mynta, phi lah ban phone sha nga ruh, hynrei nga ai jinghikai nangne. Ngim dei tang ba pynbeh mynsiem ba man ne, ngi ai ka jinghikai kaba long practical. Kaba nyngkong duh, kaba long lada phi la mad ïa kata ka jingpynim ha u Jisu Khrist, phi dei ban ïeng skhem ha ka jingngeit jong phi. Pynkhlaiñ ïa ka jingduwai shah jingit, pynkhlaiñ ïa ka jingduwai kaba rieh, pynkhlaiñ ïa ka jingduwai bad jingpule ka ktien jong U Blei. Wat leit duh jingkyrmen, lada ka tnga lane u tnga jong phi kim pat ïoh jingpynim, ki leh pyrshah ïa phi, wat leit duh jingkyrmen, wat leit ïaleh ïa ki. Wat leit buh thied jingkthang ïa ki. Kata lei ka nang pyntroiñ shuh shuh ïa ka jingngeit jong phi bad ka lah ban tuh syndon ïa ka jingsuk jong phi. Wat leit ïaleh ïa u tnga ne ka tnga da ka bor lade ban ïa ai nia lang ne ban ïa shrut lang ban ïa ei ei lada u Mynsiem Bymman pyndonkam. Leh kumno? Leit sha ka jingduwai kaba rieh. Kane kam dei kaba suk, ka lah ban long 1 snem, 2 snem, 3 snem, 4 snem, 5 snem. Leit sha ka jingduwai ba rieh, pynkhuid ïa la jong ka dohnud, shong ka jingduwai shah jingit. Lada phi kum ïa nia ruh, ba kylla ka byngut, phla biang, ïeit biang, don ka jingïamap, phin hap ban kham ïaishah. Uto ba la ïoh jingpynim, ngan ong, phi hap ban kham ïaishah ma phi. Kito bym pat ïoh jingpynim, kin ym lah re ban leh ei ei. Namar ba ki plie ki jingkhang Mynsiem Bymman. Phi donkam ban ïoh ïa kata ka bor jong U Blei, na lade phin ym lah. Kane ka dei ka training ïa phi, ym dei tang ba phi laitluid na kito ki jingmlien ban peit film jakhlia, ban dih duma, dih sikret, duma kra, hynrei ban train ruh ïa phi ban ïaishah. Lehse kane ka jingïathoh shongkurim jong phi ba phi la ïoh jingpynim, mynta kan train ïa phi ba phin ïeit ïa ka tnga kumba U Khrist u ïeit ïa ka balang. Kane kam mut ba phin long byrni ïuh kjat. Kynmaw, ngam kren hangne shaphang ka byrni ïuh kjat, hynrei ba phin ïeit, phin ïaishah, bad ba phin khie ban duwai mynmiet, ban teh ban khum ïa kito ki mynsiem bymman kiba don ha u tnga lane ha ka tnga ki bym pat ïoh jingpynim. Phi donkam ban khie mynmiet, khie 1 baje, 2 baje da U Blei u ong, pynkhlaiñ, pynduna ka jingthiah, wat ailad ïa ka doh, sdang ban duwai mynmiet, teh khum ïa kito ki mynsiem bymman bad beh shah bis, bad kren da ka ktien jong U Blei. Bad phin ïohi, lada phi la leh 2 snem, 3 snem, kato ka jingshah ïaleh pyrshah ïa phi, jingshah ïaleh pyrshah na uto u tnga na kata ka tnga, ka bym pat ïoh jingpynim kan kham duna, namar ki mynsiem bymman ka long ba phi wat leh ïaleh ïa ka doh. Phi sngewthuh ba phi leh, phi ïaleh ïa kaba kynja mynsiem. Duwai. Ïuh rat ïa kito, phin i suki pa suki uto u tnga lane ka tnga kan don ka jingkylla. Wat duwai ba un kylla, hynrei duwai shuwa ban kylla phin kylla ïa lade. Phin ïoh ka jingai ei ruh ban ïaishah. Phin ïoh kane ka bor ban ïaishah. Phi, namar ba hap training ngi la ïoh jingpynim, kam mut ba ngi la biang lut. Ban train ïa ngi ruh ïa kato ka jingïaishah, phin sa ïoh ka jingsuk. Phi, kan ym don kane, ka dei ban wan kata ka jingsuk kaba palat liang. Kaba lada um support, lada ka tnga kam support ïa phi, u tnga um support ïa phi, phim dom shuh ïa ki. Phi ong, Trai Jisu ba kordor, nga bad me ngan shakri. Ngan ïeng skhem bad ngan duwai na bynta ka longïing longsem jong nga, ngan duwai ka jingsuk. Kane ka long ka jingïaleh kaba khraw, kam dei kaba suk, kam dei shisngi. Kiba sngap ïa kane ka video ki sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Te phin la jop ha ka jingduwai, nga ong ïa phi, phin ym buh shuh ka thied jingkthang, kan don ka jingïeit jong U Blei, kan duna ruh ka jingmong ka dohnud. Phi, kan don ka jingkhiah kaba dei hangta phi jop kan. Ka suk palat ïa kito ki shakri jong U Blei kiba ïathoh shongkurim palat, ba ïathoh jingmut lang, ka suk palat ïa ki. Hynrei ïa kine kiban hap ban ïaid shiteng shiliang, ka kham eh ïa phi, nga sngewthuh, kham eh ïa phi, hynrei wat leit duh jingkyrmen, nga kren ïa phi da ka jingai jong U Blei. Phin da la dap 4, 5 snem, phi la shitrhem shisha U Blei, phin ïoh ïa kata ka bor ban ïeit ïa u tnga lane ka tnga jong phi da ka jingïeit Blei. Phin ym peit shuh ïa ki da ka khmat ba kynja doh, phin peit, phin ban sdang ban duwai, bad ki ruh kin sa ïohi ïa ka jingim jong phi, ïa ka jingïaishah jong phi. Kin sa ïohi ïa uta u soh. Wat la kim pat kylla mut, kan sa don ka jingsuk, kan sa don ka ïing, ba phin sa lah ban ïaid da kata ka jingsuk. Phin sa lah ban ïaid da kata ka jingsuk. Phin sa lah ban ïaid da kata ka jingsuk, ngan ong ïa phi, bad kat nang mih ka sngi ka mynsiem jong phi kan kham ïoh ïa ka jingai ei ban ïaishah ruh. Kan kham ïoh ïa ka jingai ei ban ïaishah. Te kan sa don ka por ha ka ïa jong U Blei ba un sa pynim lang ruh. Un sa pynim lang ruh ïa ka tnga ne u tnga. Ne don teng teng lehse kim wan sha ka jingpynim ruh. Kam pher, tangba phin sa laitluid ban shakri ïa U Blei da ka bor. Kaba ar, phim dei pat ban sheptieng. Bun ki briew Haba ki ïoh ïa u tnga ne ka tnga kiba byrngem byrsit, kiba khang ban leit sha jingshakri, kata phim dei ban ïaleh pyrshah, ong phim dei ban ïaleh pyrshah, hynrei phim dei ban tieng koh tympan ruh, phim dei ban rit mynsiem. Haba phi don ïa u Mynsiem jong U Trai, phi hap ban kren ïa ki ïa ka jingshisha bad da ka jingïeit. Kim dei ban lah ban khang ïa phi ïa ka jingshakri na phi. Phim dei ban sheptieng, namar lada phi sheptieng, phi ai kito ki control spirit na ki ba kin control. Ïa namar to dei spirit, to mynsiem bymman ban control, ban ym shah leit jingïaseng, ban khang, ban ong katba mon ba ki, kato ka dei ka control spirit, control spirit na ka spirit jong ka jing witchcraft lane ka jingleh byrtong. Lada phi ai lad ïa kata, phi ai lad ïa kata, ki mynsiem bymman ki ïoh rung ïa phi bad phim san ka jinglong mynsiem, phin sa shah teh. Te ka dang ong kam dei ban long byrni u kjat. Ka ktien jong U Blei ka don, phi hap ban kren ïa ka ktien jong U Blei da ka jingïeit. Ka ktien jong U Blei ka kren, ka don na ka shithi sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 7. Ka kren ka ong ba lada u bangeit u don ïa ka tnga kaba ngeit, phi, ïa ka jingbymngeit ka mut, ka jingngeit jingbymngeit ka mut ba shu leit jingïaseng. U bangeit ka mut kam pher hangne u balang, hynrei uba la mad sha U Jisu Khrist. U don uba shu leit jingïaseng, bym pat dei u bangeit, ym pat ïoh ka jingpynim. Hynrei u dang bitar, u dang shoh, u dang dat, u dang hala, u dang pynpaw kiei kiei, ym pat ïoh ka jingpynim, u shu kwah ban leit jingïaseng, kwah ban control. Ong kato ka long kaba mynsaw lada phi sheptieng, ong. Namar balei? Uto u mynsiem bymman un pynduh ïa ka jingshakri. Phi, un pynduh ïa ka jingshakri jong phi. Peit kum ka Delilah ka leh kumno, ka pynïohthiah ngai ïa u Samson, ka teh u Samson haduh ba u ïathuh ïa kato ka bor, um nud ban ïeng, ka pynsatia ïa u miet bad sngi, ka Delilah, haduh ba u hap ban ïathuh ïa kato ka bor, u duh noh ïa ka bor. U duh noh ïa ka jingpynsleh namar ba u compromise. U shah khlaw shuh na ki khmat. Phim dei ban compromise bad ka jingngeit. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, uno uno uba kham ïeit ïa u kpa lane ka kmie, ïa lade ka tnga palat ban ïa nga, um dei ban ïoh ïa nga. Te phim dei ban ïeit palat ïano ïano, ban pynlong blei thaw ïano ïano haduh ban tieng, ban sheptieng ïa u briew, ban sheptieng ïa U Blei, bad phi duh shuh na ka jinglong mynsiem. Kane nga la ju ïohi, phin sa duh, phin ym san ka jinglong, hynrei phin hap ban ïeng skhem da kaba kren da ka jingïeit, bad ïeng skhem, phin sa ïohi ba phin jop beit. Phin jop beit. Te lada u shoh u dat, nga kren beit ne ba jingshai, u shoh u dat bad kane ka long kaba mynsaw. Phi donkam ban kren da ka jingïeit, ba donkam lehse ban, ngam ong ban ïa lait san shyieng, nga kham kren ne ïa lait san shyieng, phi lah ban separate shuwa ruh. Phi buh ki boundaries. Kren beit da ka jingshai, ong lada nga ïathoh shongkurim bad phi. Lada phi khang ïa nga ban leit jingïaseng, phi shoh, phi dat, phi byrngem, phi byrsit, phi leh kine kiei kiei, ka ktien jong U Blei ka ong ba nga dei ban ïeit shuwa ïa U Jisu Khrist, nga dei ban pynkohnguh shuwa ïa U Jisu Khrist. Ka bha ba ngi ïa separate shuwa, ym dei ban ïa divorce, nga ong separate shuwa. Lada phim lah ban ïoh, phin khang ïa nga, ka jingim mynsiem kan sa ïap, ki mynsiem bymman kin sa rung ïa. Kren beit da ka jingshlur. Kren beit da ka jingshlur, da ka jingngeit, U Blei un don ryngkat bad phi. Hynrei haba phim treh ban ïeng na lade da ka jingngeit, kito ki mynsiem bymman ki ïoh control, phin sa im kordit, nga ong ïa kane. Phin sa im kordit, hynrei haba phi nud ban ïeng beit da ka jingngeit ïa U Jisu Khrist, phi hap ban ong ïa ki, lada phim lah, phi khang pyrshah, phim lah ban im katkum kane kaba nga im, te ngi don ka mon laitluid. Nga ngam khang ïa phi, phim dei ban control iwei iwei. Bad lada kim sngewthuh ïa kata, phi hap ban buh ïa ki boundary. Phi hap ban buh ïa kata ka boundary. Phi hap ban long, na kata ka daw u Paul u ong lada u bangeit um mon ban shong, u long uba laitluid. Phi, hangne ym don ka jingteh jingkhum, ka la ong. Ka don ka abuse, ym lah ban abuse hangne, ban shu shoh, shu dat, shu byrthen, shu byrngem, shu torture ïa ka mental state jong ka kynthei ne jong u shynrang, kam lah ban leh kumne. Ka dei ban im kiba laitluid. Kane ka long abuse, kane ka mynsaw, nang ïa phi. Ym dei ban shu long byrni u kjat, don kiba, ki shakri jong U Blei ki ong, em dei ban long byrni u kjat, ba U Jisu Khrist u kham hikai ïa kata. Hikai dei ban ïeit, dei ban ïaishah, hynrei ym dei ban long byrni u kjat. U Jisu Khrist u kham long byrni u kjat ïa ki Pharisi, ki Sadusi. U kren beit ïa ka jingshisha. U leit shakri, u shakri beit laitluid. Wat haduh ka jingïap jong u ruh u khlem len ïa U Blei. U mih pat. Te ngim lah ban len. Ngi sheptieng ngi len noh, ngi leit jingïaseng da kaba rieh em, kam lah ban long kata mut ngim sheptieng ïa U Blei. Phi, ka ktien jong U Blei ka ong to kham sheptieng ïa uta uba lah ban pynjot met bad mynsiem haduh jop ban ïa kaba sheptieng ïa ki briew. Lada phi ïeng ïa kane para bangeit nga kren. Phin ïohi bad ba phin sa jop bad. Phi ïeng da ka jingïeit, ym dei ba phin ïa ainia kylla, ba phin ïa shlur kato ka jingainia, ka jingïeit kam don jingmyntoi kato. Hynrei ïeng skhem nga ong da ka jingïeit, phin sa ïohi ba kito ki mynsiem bymman kin sa mih na u tnga jong phi lane kin sa mih na ka tnga jong phi. Kin sa mih ki mynsiem bymman un sa kham beit nga ong ïa phi. Ba lada um beit ruh teng teng U Blei u pynkynriah noh ruh. Phi ka don kane kan don ka mynsiem jong ngi kam dei ban shah teh mraw hano hano, ngim long shuh ki mraw jong ki briew. Ngim long shuh jong, ngim dei ban long mraw hano hano, ngi dei ban long ki mraw jong ka hok ban ïoh ban leit shakri laitluid. Te katne mynta nga kren nga ong ïa phi ka bun kane ka jingkren. Lada phi kwah phi lah ban text sha nga, phi lah ban phone ïa nga ruh, phi lah ban WhatsApp ïa nga ruh ha u number ba nga la ju ai kane ka Facebook, phi don ki jingeh ngin pynduwai ïa phi. Ngin ïalam phi na ka ktien jong U Blei, bad phin ïoh ïa ka jinglaitluid. Te ki don kino kino ki ïa ruh ngin sa kren pat ïa kiwei kiwei issue. Te na bynta ka burom jong U Trai. Nga ai ka burom ka jingïaroh sha U Trai, ba ngi wanrah ïa kane ka jinghikai bad na ka bynta ka burom jong u, na bynta ka hima jong u, ngan pynkut noh ïa kane ka video. Khublei shibun nga i Bah Shan Swe nangne. Khublei kito kiba la peit ïa kane ka video mynta ngan sa upload ruh ha YouTube ïa kane, kane kam dei live ha YouTube, ka dei live ha Facebook, hynrei ngan sa ai ruh hapoh YouTube ruh. Te nga kwah ban ong ïa phi ruh wat klet pat ban duwai na rieh ïa ki bahaïing bahasem jong phi. Ïaroh ïa U Trai, khublei shibun.